Bakhuid tangin duwai na gabinda kajing jatay mam jugud min Syiem jang Lionel Pring Lindo nang light. Life spots up. One pariah raw you try. Hallelujah. Them money go long play. Hallelujah. Right you try la ting I go. Hallelujah. Aki sant ya gedu. Hallelujah. Kohimen go pera tangin duwai na gabinda kajing tumu shime jangi. Inang IT yagijing ang nur jangi baro how Jisu Ïukharist Jesus the King. Kadbangi reke kasngi buram jang Ïukharist ngi duwai babara mangi nginang yo kajing kwa kajingi yaw Jisu bangin pindam yalade ha kajing pinyai jangu Jisu bangin long shishaki rayot jangu. Tongin duwai nagabinda ka partay baro kawai. Kadba ngipin kudru artat ya usnem janga jimane jongi bad ngi Sdang ya usnem batimai nadu u kasngi Trai banwan. Ha kerteng upa baru kon baru men Syiem Bakhuid. Kajinga jeng Trai jeng Jisu Khrist, bad kajingi jeng blay. Lem bad kajinga silak jeng men Syiem Bakhuid, kindon reng khad bat pi barro. Ko himmen ko paratong ina sonsi, halor ki pop ki sang jengi barro, halor ki jing tuna jengi. Lese ngimpat kongu iya kajing kular jeng Jisu, kajing tarawa jeng Jisu Khrist ban haka himajungu. Ngila pinbalad ya kajingi men Syiem jengi, haka bakongu ya ki Syiem jeng kaneka parte benya Jisu Syiem jeng ka beneng Syiem jeng ka hima uble. Bon sin ngis ngau talat ngis ngau tod ngis ngau wit haka ben kindiu ya Jisu na marba ngid palad ya ka parte. Tongin pan map na Jisu nagabinda baharo ki jingkla jongi jinglesting jongi ya u balong Syiem janga jingim jongi balong Syiem janga hima beneng balong Syiem janga parte. Jisu be map yangi ngi yame ba melong Syiem jongi you are our king melong ublay jongi ngi kindiu yame haga jingim jongi daga bayino yaki pop jongi baro nga pala how blay badan bor baro ban happy ko men ko para bangalale pop shipun daki jimparka daki tin daki kam daki jinglay klet daka jinglay palad jonga daka jinglay palad jonga daka jinglay palad bakrao jonga namarkata nakarpadi kamaria Bakhuid kabayaisa kateisoki yaki angel bakiri koi variapi ko himen ko para menduwai nagabinda jonga how Trai lay jongi ublay badan board baro ni sine yangi badandala mapigi pop jongi unyalam yangi shaga jingim bam jikut. Amen. Who try to ease
wai ngi pediang yau Jisu balong Syiem jongi haga donur haga men Syiem jongi ngi alam yau Jisu shaki inga sem jongi shabara ke jing tumo jongi ai bau Jisu unlong us Syiem jongi. Jesus become the king of our life. Koblei badon bor baro by im junom melamon ban pendemaya kie baro haukun by eat e jame us em janga prate tas ngoba banai baka jing tau baro kawe enda la perlait iaka naga jinglom rau kan chakri iame us em but kan ia solang ha kabayaro iame kalem sange dau trai jang Jisu Khrist kuon jame uba imbat san sha rengkat badme ha ka jingalong kawai jang men Syiem Bakhuid uble junom la junom. Amen. Kajing play banikong, kajing play nakita baar u Samuel. Hagito kisngi, kijay Israel baro kilawan siyaw David, ha Hebron, bat kila ong, hakmi ni day kashing bat kado jong pi, hakipor ba men siwa, men ba usul, ulong usim halor jongi, day mapi ubayalam, bat pensay biang yaki Israel, bat utray ulaong hapi, pin sa long unong syarai jong ki pa jonga ki Israel bat pin sa long usim halor ki Israel kumta kiten men kisan baro jong ka Israel kilawan sya usim ha Hebron bat usim David ulayate jutang bat ki ha Hebron ha khmat utrai bat nangta kilapan sle yu David pan long usim halor ka Israel kaktin jong utrai. Jisu Yahweh. Sam Shispa Arpuar, number Traspa Laikusa. Traspa Laikusa. God
Kajing pule na kashiti Paulos Bakhuid syaki Kristan hakolose. Ko para ngi aingo yauk pa ubala penbit dor yangi ban yok bentalem bat kiri khut hakajing syai. Ula pelaj yangi na kabor jong kajing dum bat ulawan yelam yangi syaka hima jong ukun ba jong u. Ha uba ngi yok kajing sispa kajing map yaki pop. Ulong kadul jong ublay ya uba omla ban yoi. Ukun prang sngi ki jentau baro. Namar ha u ula tau ya ki e baro. Ki ba habneng bat ha kendau. Ya ki ba pau bat iki bom pau. Lada day ki ket ne ki long kraw. Ne ki bor sinsyar ne ki bor penyat. Ya ki e baro la tau da u bat na kabenta jong u. Ulong ha shua jong ki e baro. Bat ha u ki e baro ki ne lang kaway. Ulong ma u ukli jong kamet kabalang. Ma u ulong kajing Sdang. Ubaningkong ban mi pat na kajing yap. Bakumta ha ki e baro undup long ukli do. Na ba ha u baro kajing pura ublay kalas nyo bha ban syong. Bada u uniwan lam biang ya ki e baro sya u hi. Ya ki ba ha kapertay ne ki ba ha beneng. Da ka ba penyesuk da kasnam jong kading pna jong u. Kaktin jong u Trai. Isango yaule. Hallelujah. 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 Sukahima upajing David kabawan. Hosana syajrong Trai undon reng kad bat pim. Gabat piru. Kajimpuli na ka gospel Bakhuid kat kumulukas. Kaburam hame kutrai. Kinong sinsyar kilar ki bain yaw Jisu. Ki ong ula penim ya ki weipat to un penim ya lade. Lada ulong u Khrist jong u blay u balaji jong u ki shipairu kilar ki bain yaw. Kiawan Shajan bat ki tarwa ha u kasarka. Bat ki ong lada melong Syiem jong ki ju tapalai dia lade. Ladonru ka jingto haneng jongu uni ulong Syiem ki ju. Uwi na kidakaid uba lasya sdin hanta ulatim ya u ong. Omde ma me u Khrist. Tapalai dia lade badiangi. Henry uto uway pat ulam mayawu uong kato mem shepting ya uble haba meru mengat hapo kaju karai jimpenrem yangi shisha kade hok namar ngilayo kumba dawa ki jingle jongi Henry wini shimla les new ay te ula ong ko Jisu taken mau yanga enda mepoi hala kahima. Badu Jisu la ong hao shisha nga ong hapi mindakas ngi pindon rengkat bat nga ha paradise. Ka gospel jong utrai Nero yame Khrist. Ko himen ko para bayir ha utrai Jisu Khrist. Mindakas ngi kabalang salonsar kareke yakas ngi burom jongu Khrist Syiem. Jesus the King. Kane kalongka jingrake ngi burom kabalastang nadu katkindai spa arposan balapinskem dau Pius kadway lempa kawe ka encyclical ka jingto jongu Caius Primas. Bad lemba kane ka
jingto Bakhuid jangu upa Bakhuid popius kadwe kalastang iaga sngi burom jangu Khrist kam shimot uday upop ula perlong Syiem piau Jisu long na do basta Jisu long uble Henry ban penrung ha ka liturgi jangga balang kalong kajia lemba kaneka jingto Bakhuid bar ka jimpen skem dau pa Bakhuid pius kadwe house name katkendais pa arposan haka jingdap HRRC Hindrius pa snem jangka Synod Nikia kabala perlong lais pa arposan Padmindau snem kadega HRRC Hindrius pa snem jangka Nikia Synod ka jingya lumlang jangka bala kai ka jingtumu jang kaneka snibura But hakane ke jingto Bakhuid upa Bakhuid wila kranshai kadar bale ngirake ya kanega sniburam padu kran artiliki kentin hando natural right but acquired right kine artiliki kentin ukadau hakane ke jingto Bakhuid natural right ka hok Trai but acquired right kabamod ya ka hok balayo Kaya ka hok Trai jongu Jisu. Ka hok Trai jongu Jisu kalong ba udon ka jinglong uble. Ba ulong uble. Kane kade ka jinglong Syiem jo. Ba ulong uble shisha. Bad ulong Syiem shisha. Bad ulalong Syiem na do bastang. Na do ka por ba udon. Bad uble. Uble ulong Syiem. Nangda acquired right ya ka hok balayo kade lemba ka jingsha shitom jongu Jisu redemptive power u Jisu ula penimya ka parte baro ka we da ka snamba kardor chung da ka jingsha yap jungu halor ka dempana lemba kane u Jisu ula yo da ka we pat ka bor kata ka bor kalalong ka bor halor ka mensiem jangi brayo kane kalong ka bor kabawulayo haloru bamen halor ka parte badu kalalong Syiem jang ka parte ulong Syiem jang ka hima jong uble bad ulong ubam jukut ulong Syiem bam jukut ulong Syiem bala salonsar But ulong Syiem ubasen sharia baro dagane ka bor. Tingdi ban sautu shai kadar haba ka balang ka kindiu ya kane ka sniburam. But don ru ka way pat ka daw bale ka balang kala pelong kane ka sniburam hadin ka tema baningkong. Ngitip ka tema baningkong kala jia kumba kat kendais pa katsau ter hadu katpra eye. Hagata ga por ka parte baro ka we kala kulmar. Kala don ga bor senshar janga parte. Ki rishimet kila stang ben yo bor. Ki ri bat ki nong senshar kila stang ben senshar ye ka parte. Bat kila penbana ba omdon kamshu ya ubele. Bat kila kindiu ya ka bor jangi brio. Kila kindiu ya ka bor jangi ri. Kila stang ben penbanai ki brio bade ka bortma kalaban senshari ka perte kade hakata ka por ka balang kalastang ban ang u Jisu ulong Syiem jongke ke baro Jesus is the king of everything and everyone and all the nations bad ka balang kalahikai bade u Jisu ude ban lo Syiem but kalastang ban reke ya ka nega sngi burom da ka jingshisha ha ka sngi utrai ba kadu jong Oktober ha balastang ningkong kataro kalonga sngi jong Halloween bad ki briyuki mane ya bar ke mensiem jong nega parte Henry suki pasuki kala kindriano ka nega sngi burom ha ka sngi utrai ka ba kadu jong por light iya Shuaban stang ya usnem batimai jangap por light iya ha shuaban stang aduven
ba u Jisu ulang usiem jong ka parte u Jisu ulang usiem jong ke baro u Jisu ulang usiem jong baro ke jimpen nyai jong ka parte u Jisu ulang usiem jong baro ke kaspa jong ka parte klem ma u ngim don jingim bad baro ke jingim baro ke parte kan kutno ha u Jisu bad ka stangru ha u Jisu ba u Jisu ulang ka jing stang u Jisu ulang ka jingkut alpha bad omega nagata ka daw ha ka kitab jimpen pau ngilaban yo ishai ka daria kane utrai ulang utrai ki trai baro ulang uble jong ki ble baro ulang usem jong ki sem baro he is king of kings he is lord of lord omdon eye palad yakabor sen shar jong Jisu Omla bandon kano ke jingstang klaim ka bor penyar jong Jisu. Kane kalong ke jingikai ka balang ka wanra ha ka parte kam shimut. Kade ka balang ka latung ya u Jisu Syiem henre u Jisu long Syiem na du badang bastang ka parte. U Jisu long Syiem jong ke baro henre ngidang penken mau ka balang ka penken mau yangi hadu katno ngide banyi dia u Jisu. Hadu katno ngidi ban kongo ya Jisu. Hadu katno ngidi ban pindam ya ka jingim jongi ha Jisu. Ha kane ka jing to Bakhuid pa Bakhuid pius kadwei wong u Jisu ulang pax Christi in regno Christi. U Jisu ulang pax Christi in regno Christi. Kabamut ayu u Jisu ulang ka jingsuk jong ka hima jong u Khrist ude mau ulang ka jingsuk jong ka parte ha ka hima jong u kadon ka jingsuk ladang manga bad mapi ngin kongo ya kane ka hima jong u Khrist nginum la ban yo jingsuk tengi happen trang ya ka jingsuk pax ka ba mod jingsuk peace in everyone. Peace comes through Jesus Christ. Tinakata ka daw ko himen ko para u Jisu ulang usem jangga jingsuk. Ulang usem jangga jingsuk. Ba day nakata ka daw habaw Jisu hadin ka jimmi pa jang u Jisu Khrist ka jingay kuble jang u Jisu Khrist kalong ka jingsuk badpi. Ka jingsuk badpi. Ka parte baro kawe ka dapda ka jingsuk tang namaru Khrist. Ladang ipidiang ya Khrist ngidon pax ha ka parte. Ngidon pax Christi in regno Christi. Ha ka hima jongo bale kadon ka jingsuk. Ha ki inga sem jongi kan sedon ka jingsuk. Lada ngitung ya Jisu balong Syiem jongi. Bad lemba kaneka hok jong u Jisu don ka hok halor ka men Syiem jongi vei paive. He has the right over our souls. U Jisu don ka hok halor ka jingim jongi. U Jisu don ka hok halor kaneka parte baro ka vei namaru latino ya kaneka parte dagas nam jongu. Kumbangi pule nakashiti Baningong jongo Paulus Bakhuid Shakorin Hinriu Arpo. Latid yangi dakador kabarem. Latid yanga badiepi dakador kabarem. Jesus bought us with a price. The price is his own blood. Kasnam jongo Khrist. Kane kalong ka jimmud jong ka jing siuspa. Ka jing penim. Kabawanra hangi lemba kasnam jongu Khrist. Kabamud kadbangi dang yakendo jinge ha ka jingem jongi. Kadbangi ngom ha ka pop. Kadbangi dang snow jingjar ha ka jingem jongi. Ngidi ben sotu hawu Jisu ngadon ka jingjob. Hawu Jisu ngadon ka jinglai loid. Namar ulong Syiem jong kie baro. Ulong Syiem jong ka jingem jonga. Ulong ka Syiem jang ka kam ka jam janga. Ulong Syiem jang ka met ka pa janga. Ulong Syiem jang ka men Syiem janga. But kalem ma u ngemlaban
hakane ka parte what she kelip matru. Haba kabalang karake yakane ka sngi buram jangu Khrist ngim ben perkat ujisu ulong usiem janga ba jampi marwe. Henry ujisu ulong usiem jang malle ki jait ben riu. Kibab pidiang ya u, kibam pidiang ya u. Kibang ngeit hawu, kibam ngeit hawu. For the believers and unbelievers, Jesus is the King. Jisu ulang usiem jambar ki beriu. Don bon ki beriu kim sautu ya kanega jimaya. Namar kim pat ngeit. Tang namar ba ngam ngeit. Bau Jisu ulang usiem kam shimod ngaim jingai na kanega bojong Jisu. Wat ya ki beriu bam ngeitru. Kidang yo pediang ya kaneka borjong Jisu halo jonghi. Ba makiru kidan hapoka bor senshar jong Jisu Khrist usiem janga parte. But kaneka longa jingmaya kaba manga ban mapi ngideben iman ka kelipma. Ngideben kindiu ya kaneka jingmaya man ka kelipma janga jingim jangi. Ngidang yo ban ngidang yo snow bun ki beriu ki haka jingim kabatalad. Ngiyo ki beriu ki ba haka pop. Ngiyo ki beriu ki ba haki kam siniu. Bale ki haka kam siniu. De na marba u Jisom ula dubor halo jonki. Henry na marba. Kim shimla pediang ya u Jisu pura haka jingim. Kim shimla shah ya u Jisu banrung haka jingim. Buon ki beriu ki kerli bale ngalong kumne. Buon ki beriu ki kerli bale nga sakul hakane ke jing tolod. Kadena marba. Im shimla aiti ya kabor penya janga jingim jangi how Jisu. When you surrender your life to Jesus, the power of the King come into your life. Habapi aiti lud ya ka jingim jampi hakane ka bor jango Jisu. Pinsa stang ben yo pikala lang ki beriu ke batimai ka jimpang ka jing shitam jampi ka jing jinjar jampi ka jing sausi jampi kin stang ben tajingai na ka jingim namar u Jisu u trai ki trai usem ki sem un stang ben senshar ya ka jingim namar ulang alpha bad omega ka jingim jampi jingim jonga baro ka stang how Jisu but kan good how Jisu nagadaga daw ngilong gi Kristan badon jinkermen ngilong gi Kristan badon jinkermen kadena mar kanega daw namaru Jisu ulang usiem jongi ladaw Jisu ulang usiem jongi nginam ting ya ka jingia nginam ting ya ka jingim ha kanega parte Henry kibru ki ting ya ka jingia kibru ki angnu dia ka jingia kibru ki angnu dia ka jingjar jo ka jingim jangki namar bale kim shamla pidiang pura ya Jisu habangim shamla pidiang pura ya Jisu ne ngimpat ngeit how Jisu ngin yang persya ya Jisu kumpang yus ngo na ka gospel mentakas ha ka gospel ngiyos ngo haba la steam shasanar pana ya Jisu halor ka dim bana don ge shipai ki bela ha ki jajang ka dim bana ki la krenben ya Jisu. People don't believe in Jesus. They speak ill about Jesus. They refuse to accept Jesus. Ki beriu ki bangait ya Jisu. Ki kuaban piam ya Jisu. Ki kuaban kedup ya Jisu. Kikwaban anpoy syakata ka jingit ka jomo usem jongi ulang ubadap da ka jing sine ulang ubadap da ka jingid ulang ubadap da ka bor ka basen sharing da ka hok de nagata ka daong yusngo haka we ke liang haka gospel ke shipai ki larki ben yawu ka we ke liang unong tu uwe unong tu ularki bein ya Jisu Henry uwe patu nong tu ulas ngautu ya ka jing kardor jang ka jingim badu Khrist ulayoi
Hawu Jisu belasya sanar penalang badu ulangu bele ulangu Syiem ba udon gebor wan haka jingiap kabau ya kendu haka jingim ba Jason don ula perta taken mau yanga haba medon haka hima ulayo I hawu Jisu ba Jisu don laka jongga hima. He saw the kingdom of God from the cross. Ulayo ya kadaka sinjanga hima ubale kadba ula yomad ya gajingia padula parta token mau yanga haba medon haka hima jame. Badu Jisu la jubab shi sundon yawo pinsadon badnga ha paradise. Jisu tang Jisu marwe ulaban jubab kumne ki brio jangane ka parte ki non sensar janga parte wat ladangi siu da ka dor ka barem wat ladangi siu yaki da ka spa baro janga parte kim laban kular yangi ya ka hima ya ka paradise ki non sensar jongi kim laban kular yangi paradise kim laban kular yangi ka hima uble kilaban kular yangi lese nganai api ya kata ka patta nganai api kata ka jaka ngan penio hapi kane ka spa ngan penio api kane ka jingkomen palad ya kane kim laban kular lese kin kular yangi nganai api kane ka kerdan lada pisiu yanga lada pidon ha ka liang henre tangu Jisu Syiem jongi ulaban kular yangi pinsadon ha paradise minda kasngihi. Nobody can promise us the paradise except Jesus. Nagatagadaw ko himen ko para ngidiben icherhem. Wala dangilaban don buon gijing tut gijing vitha ka jingim jongi. Kaddu kadwai ngidiben sautu kalam u Jesus Syiem jongi ngim don kano kalat kalindi ban penim pada pendim maya ka jingim jongi. Tongilong kikun kiba ngeitia kane tangilang kikun kiba pendam yala de sha kane ke jimmaya jaga jinglong Syiem jongi nama ngi baro ngilong ki rayo jong Khrist how Jisu ngidon ka jingjo how Jisu ngidon ka jinglai loid how Jisu ngidon ka jimpeni how Jisu ngidon ka jingkamen how Jisu ngidon ka jingsius pa how Jisu ngidon ka jingsut namar ulang Syiem jongi. Itu ay hagane ke Ïukharist Bakhuid nagabinda kane ke jingai Jisu bayid karku kardo yangi melong Syiem jongi melong Syiem jonga parte melong ubadon bor halo jongi halor ki jing talon halor ki jing tuna halor ki jimpang halor ki jing songsi jongi senchar yangi pen kuid yangi yalam yangi shaka paradise kabamela kular hawinong to enyero ya utrai Jisu Khrist Jinom lai jinom amen. ko himen ko para tangin play ka jinge ka jongi Lai spa and ripue.
ko himmen ko para ha kanega sngi buram jungu Khrist tongin van rai ke jingang nu jungi naga binda pahoro ka binda janga jingim jungi hakabalang ai bau Jisu unangkin di buram yangi da ka bor sen shar jungu rengkat badu pah bening tongin ya kerpa dio blai pa jungi baila mingi syaki ma ukun jungu na bentau pa baku jungi bishop jungi kileng do bat ki katekis baku mu Jisu usim jungki makiru kindup baro katba kidon na benta kibriu balapan kamti hagajing sumar jungki ikerpat ya me ko Trai ikerpat ya me ko Trai na benta kane kerempai Kristan jungi kahima Ïukharist hakane kasnong jungi bangindo biale ban penlong eka karempai jong kajing kuj bat kajing ikerpat ya me ko Trai ikerpat ya me ko Trai na gabanta iwe pewe nangi mangindo biale kat bangila ban penne ya kajing im jinge hangi lenter da kabayai nes kambarabor house im jungi u Jisu ikerpat ya me ko Trai ikerpat ya me ko Trai na gabanta ki Kristan ki bala petno na Khrist da kapop bakin sutu yala ka apot sniu baki shasen shar hauk soin ikerpat ya me ko Trai ikerpat ya me ko Trai na gabanta ki briu baro bakin dup nyeu yau Jisu kum usim jongki ban syakriyu daga jingej baskem bad ban poi syakihima jongu habening ikerpat ya me ko Trai ikerpat ya me ko Trai Ablay kopa baspun bat bayisne hagani ka sngi buram jungu Khrist iwan ra hame yagani ka jingkar phat barit jungi kindu yangi baro shaga jing sonto pura bat ka jing shania tilan ba men pin biang yangi lembau Khrist ipan yakane dau Khrist utrai jungim Amen. Lai spa repusa. Toya duai ko himen ko para baga jingkinia jonga barjompi kanlong ka bapriang hon ha oblay upa badan bor baro To Trai bideng ding knyan hiti jong pi bakamata kajing ro kapura makristeng jong kajing mata yangi pada kapalang bakhuid jong barok away. Kadbangit terwa hamay ko Trai ya ujingkinia uba penyasuk ya ka jait bendrio ngi karpadrit ba ukun jamehi unangay haki bendrio baro ya ke jinga jong ka jingya teli ba ka jingsuk dau Khrist utrai jangim Amen. utrai undon reng ka bat pim Rengka bat piru token tiu ya la ki donut kintiu yaki shau Trai tongin aingu ya utrai ublay jangim kai shong hok bat kadei dashisha kalong ka ba shong hok bat ka bade kadeti jangi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame kokin rad kopa Bakhuid koblay badan bor bat bamjik
Namar mela pensle ya ukun balaka marwe jame. Utrai jangi u Jisu Khrist. Daka pinyang janga jingkamen. Kumuling do bam chikut badus janga jingtao barro kanamba. Daka ba utarwa yalade halor ka duwan janga dimpana. Kumu jinkinia batalem banwanra hangi yaga jingsuk. Unla ben pindep. Yaka kam bapala janga jingsiuspa ya ubendriyu. But enda la pindem yaki jingtao barro. Hapo ka jingsen shar jangu. Untarwa shaburom bam jikut jame. Yaka hima bam jikut but basalan sar. Kahima janga jing shisha but ka jingim. Kahima janga jing koid but ka jinga ye. Kahima janga hok ka jingid but ka jingsuk. But namar kata rengat but ki angel but ki archangel ki kets but ki hima. But baru ki pat belin but ki bo janga beneng. Ni arwai ya ka jingruai ya ro ya me but ni pen bana kalem sangem. Haganega porka bakentang tam. Kat bang ya kendus asyasin ya Syiem jangi Jisu Khrist. Haganega duwan gatupat. Giduay na du katonod ko Jisu ko Syiem janga jingim jangi. Wan pendimay yangi lembau men Syiem Bakhuid. Uju men Syiem ba pendimay yangi. Wan pendimay ya jingim ya kiingasem lemba kaneka jimaya bamayan. Kabadang chia haganega duwan gatupat. Ai tia ke jingang no jambi shau Jesus Syiem jangi bawon shimti yangi lese pi ki bapang ki besto pi ki bas ngau jinja pi ki bas ngau kotlan pi ki ba ngau phaka pop ai tia la de shau Jisu ba lembau men Syiem Bakhuid pinwan pai biang shaka jinglong ubale ka bau Jisu pin yo hangi lemba ka jing sha shitam ka jong dashisha melongo Bakhuid ko Trai katamay jong ka jingkuid barom namar katang ikarpad yame to pen kuid pen kantang yakini ki jing tarwa jangi da ka ba payo men Syiem jame kum ka jer halo jangi bakin kalalong yangi kamet barkas nam jangu Trai jangi u Jisu Khrist. Hakapor baladino yavu badala kamons ngabha ula pediang ya ka jing shashitam ula shim ya upu bada kabaingu yame ula kidia yavu badulai harage senran u om tushim batabam na kane pi baro namar kane kalonga medjanga ya kabay naiti nakabenda jumpi. Hagaju ke kamendala lebam ula shimya ka kuri badaka baingu biang yame ula ayaka halage senran u om tushim batadina kane pi baro namar kane kalonga kuri janga snam janga jutam batimai bad bam chikut yakaben pen mi naka benda jambi but naga benda ki babon naga benda ka jimap yakipop talaya kane ban kan mau yana Kosnam bakardo jango Khrist to pen koid yangi pen koid ya men Syiem hadim pen koid pen kia ya ki bapang ki bashitam baro ya da yangi nau bamen na ki kalam
Kajimaya Jongka Jinge Kata sin bangi bandude bangi de nagane kakuri iben braga jinyam jome kotra adaru merwa Namarkata Ngi ke ba penmenta ya ke jingia bar ke jimi pa jangu Ngi tarwa hame ko Trai ya upu jang ke jingim bar ya ke kuri jang ke jim penim Ngi daing waidem namar mela new yangi Ki ba bit ben yang hakamat jame bar ben shakri yame Da ka bas ngevri Ngi karpad yame bangi ki ba yobinda hakamet bar gas nam Ïukharist Ngi long ki bela pinyat li kawai Dau men Syiem Bakhuid Token mau ko Trai ya kabalang jame kabala priang hasatala kaparte. Parto penjana ya ka haka jingir rengkat badulio upa Bakhuid jangi. Uwil bat ubishap jangi bat baru kiling do bat kiriniam. Token mau lem roi ki himen ki parashin rang bat kinte ki bela yotia da ka bakermen ya ke jimmi pat. Badia baru ki bela klat no haka jingi sne jame to pediang ya ki shaka jing shai ka kamachame. To isne yangi baru ngi karpadi me. Barengkat bat kamaria te so di Bakhuid ke kemi jango bele. Ujasa Bakhuid kurim janga ke apostol Bakhuid. U France disease Bakhuid bat baru ki rikoid ke bela pen sabaya me pateng la pate. Ngilong ki babit ben yo bindalem ha ke jingim bam chikut. Bar ngini ro bat pendon buram me da ukun jame u Jisu Khrist. Dau lembadu badhau Kalong hame uble upa badan bo Hake jingelang kawe jungamen Syiem Bakhuid Baro kaburam bat ke jingiaro Junom la junom Kohimen ko para tongin duwai kumbau Jisu lagi kai naga pinta babun gijing don kam tame hakani ka Sngi burom jungu Khrist Syiem tongin nang ai tia ki inga semi ki bayi betoin ya ki jinge jing jin jar jungi ki jimpang jungi ki jing so si jungi bau Jisu chimti pura daga jinge kopa jungim Wa hadaning kalong ka Bakhuid ka Sdang jame kanwan ka hima jame kalong ka mon jame ha kendo kumba bening Trai yang imenta ka jimbang jungi ka bahala ka Sngi pada map yang igren kang jungi kumbangi rungi map ya ka beles niu yangi padwa telam yang isha ka jimpan shai han rei ta pelait yangi na ka basinium to pelait yang ingi karpart ko Trai na ka jing sini baro ha ka jing spoon jame to ai jing suk jing sign ha ka Sngi jame knamba da ka jingara ka jing sne jame ngilait bara bona ka pop bangin yo jinga da na ka jing jin jar baro kat bangi dang ap kemilenti ya ka jing karamen Bakhuid pat ka jing wan pa jung nang penim jangi u Jisu Khrist Namar ke jume kalong kaima ke jume ke bor ka buram jinam la jinam ko Trai Jisu Khrist me u bela om hagi apostol jame ka jing suk nga I happy ka jing suk janga nga I happy wat pe digi pop jangi henry ya ka jing ai janga balang jame pat ha ka jing spoon jame to ai ha ka ya ka jing suk bat ka jing atli kawai kat kum ga mon jame mame u ba im bad basensha junom la junom Amen ka jing suk Trai kandon bara bo rengkat bat pim Ringkat bat phi dap da ka jing itu Kristo ngini ai markelia Kun lang bro changu play me bagi dogi bro ka percay uskal senayagi
kami ukun lambro jang abalai Khrist Syiem Bakhuid ya ka pop jang ka partai so kita ke bala kasha ka jingkawai jang ukun lambro Kau kenrat, kau macam kau, rumah kau yang juga. Trai jang ka kati men Syiem jang ka sakyaki kamet perkasnam jang Khrist kan Trai syak jing Jisu ko Syiem jang ka partai ko Syiem jang ka imau boleh ngependam yala de hagene ka por haga bangela pediang me haga don haga men Syiem hagene communion Bakhuid hagene communion men Syiem penimiegi sanshari katbangi trangi me katbangi pediang me hagi inga sem jogi sanshari ki inga sem jogi sanshari ki bayi batoin jogi sanshari ki bapangi bat bashitam ki batya hagi hospital sanshari ka met ka part jogi sanshari ka jimmo jimbar ka jogi sanshari ka jimmo jimbar ka jogi nam pop baro sanshari ka jimmo jimbar ka jogi bari ki balesni sanshari ki kon batalo jogi sanshari ki bayi batoin jogi baro ko Syiem jaga partai ko Syiem jaga hima jogi balai melom Jing stam but jing good, sanshari ay boring even slaying even coid even balai lord ing daga borja me Jisu hallelujah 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 Jisu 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 Hallelujah, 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 Jesus, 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 hallelujah, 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 ko himmen ko para hakane ga sngi boram jungo Khrist Syiem
Tongin duwai nagabinda ka jimben jempura naga jimben shtan shipor hak bangi duwai ka jing duwai jubilee. Ko pau ba happening to ai ba ka jinge ba mela ai hangi hau kun jameu Jisu Khrist u himmen jangi badaka leading janga jingi spoon kan klan ke dolu jing dau men Syiem Bakhuid kan kalsiu biang hangi ya ka jingkarmen balakarku nagabinda ka jingwan janga ima jame Trai ka jinga jame kan penkalan duri ni shakinang lur lingka bamju shanghai pan bet yig sambai janga gospel to ai ba ke to gi sambai kin penkalan dur na shapo ya ka jait pen riu de ka parthe marian baro kawai ha ka jingkami lindi patikana ya ka bening patimai ba ka parthe patimai haba enda ya ki bo janga bamen lawing no Rom jame kan ting shine juno. To ai ba ka jinga janga jubilee. Kan kersiu biang hangi. Ke pilgrim janga jingkarmen. Ya ka jingang lud ye ki tiar jingkan show happening. Ai ba ka ta ka ju ka jinga kan pensapriang ya ka jingkarmen. Ba jingsuk janga nong sius pa jungi. Setelah ka pertai. Shame ko play jungi. Bala kerku juno. Kan long ka buram ba ka jinga ro juno. Amen. Kopa jungim ubah hane kalong bakwe kapten jame kanwan ga ima jame kalong ga mon jame ha kindau kumbah bening tuai ngi betai jembang jungi kepala kesi tuma bi keringkan jungi bangi rugi ma pi ke beles niu yangi madawat elam yangi shaga jimpan shai and rai tapalai tingi na ka niu amen kublai ko mairiam kepada paga jingae utrai mat ha ka kuyen pa te kinde Balakar kuya sop o jumpa Jisu. Ko Maria Bakhuid kami jung of play to I benda jungi kinom pop minda bakapor ka jingyap jungi amen. Kaburam hau pa belkun bermen Syiem Bakhuid kumba kalalang ka pamining kong kum juminda babara po junam la junam amen. To nginya tuwai. Habang ilayo pediyang iga jimbam jangga jimbam yapshu ngi karpahat ko Trai. Pangi kibas no kraw ha kabakongu ya ki hukum jungu Khrist Syiem ka prate. Ngilla ban im kalam kut badu ha ka himabane. Uba im bat sanshar junom la junom. Amen. Utrai undon reng ka bat pim. Mu ya ka kli jumbi karpadi ka jingkar ko karpang na Jisu. To ublay badon bor baro un penjingay na pi yaki jingma baro badon tes bun hapi yaki jingay jangga jingker ku jangu Amen. to ublay un pelang yaki donu jampi ki bashashkor yaka sur jangu bad ba un pendap yaki daga jingkamen bam chikut Amen. ai ba en shem yapi ki bayai hakelindi ki hukum jangu blay ki ba shempang yaka babha bad ka bade baden pelang yapi ki nongyo binda bad ki pait beneng Amen. Pat ka jinggar ko jang oblay badon bor baro upa bari khon bado men Syiem Bakhuid kan hiar happy pat kan sa pat pi junom Amen. ya lesuk ban pen bana ka kubar babha jang Trai da ka jingim ka jompi Yesango yauble. Nombar sispa lai pukuntai. Sispa lai pukuntai. Syiem Bakhuid, barang ba meningkong, cuma tahu berapa, cuma Amen.
Anh roi Trai Jisu Khrist. Amen.